Ka Jingdon ka examine na kabenta ka kam LDA kom typist but grateful jong ka District Selection Committee DSC hakaleng ki jaka bat school ha Shillong kalawara ka Dheng kali ka bajurba nong ba menta ka singi ka khandai tarik noi wing arajar pusaw ka jingwan tu ki samla na kaleng ki jaka ka East Kasel District but ki wei pat kalawara ka Dheng kali nadu ka por men step ba ki samla ki lech ki jaka tho exam but ondalawai ha ka por no phai singi Kawai na ki jaka balasaki ya ka Jingdon kali ka bajur ka de halat bandrung so sun hakaba ilat chu watang banyai banyang da ka jinget ngan ki kali bat ki arsaka shushu ka Dheng kali ya ka ni ka singi kala nang jur na ka Jingpynkhreh ban penlong ya ka Eucharistic Procession ba shisian shisnem jong ka balang Roman Catholic ha Cathedral of Mary Hell of Christians Salai Mkhra ha ka shipho trik nai wieng arjar pusaw Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya